Narum payu nioskum ka channel nam daki padba ka briu nyotar. Hadin balayap uway belatip kurteng kumu akil aktar laifusan snem karta la sya ai ijahar ukpa jong jo hi uni ubriu ubolong ro kumu DGP jong Punjab Muhammad Mustafa berkakmi jong kebalong ke minister barim ke Punjab ke Razia Sultana da ka badan lang ro bat ka khon jongki kumju ro ka kurim ukhon bat hakaba la sya kenok ro bakidan keti ban penyap yau akil u akil la shem ya ka jing bam sngo tho jing mut shu jong bat ka jing bam tip briu shu jong ha ka khan ru trik jong niu banai ha ka yeng ka ba usa ha Panchkula Haryana baru lakit no ya hospital tang ba ula khat no ha ka ba ki ba yeng ha sem ki laong ba ka dei na ka daw jong ka drug overdose baru ka jing tokit jong ki polit ru laong ba kala bandai na ka jingjia na kani ka daw baru ka dei na ka daw ba ka dawai ka bauladi tang bahadin badan ki video balaring daw akil dama uhi kala posten da ka bakam ru baka kurim jong kala ya thia yadem bat ukpa jong bat menta kala dan ru ka jing suba bat bakata ka jing shutom bha ka jing mot jing perkhat jong hang kani ka pot bat ru bola ting ru ba yo le si an kin penyap no yo da ka badan lang ru ka kmi bat ru da ka badan lang bat ki para jong ki bala plan bat ba sobut ban penkut no ya ka mensim jong da ka bosubaru baka kurim jong kala itho bha ya ukpa jong haswa ba un ya tho bat ka ulong shu shu hakas ni nengkong ba ki ya tho kam sya satya ba un tba ya ka bat ru kala ong baka jing ya tho jong ka yu kam dei baka ya tho yu nrei ka ya tho ba ukpa jong hakini ki video lo ong ru bam dan kata ka jing bu ai drugs bat ru la dep ban wan na ka rehab bat ru menta kala khoj bat haba la kenok ru ba ki la set ya hado bom la ban pendep ya ka bar exam jong bat ru ki la kenok thok ru ya bo la penyak briu bat ru la slide bor ru ya ka wei ka kenthei barakani ka jing kren jong lo ong ru hado bom tip shu bala da ka khon jong ka dei shisha ne em ka khon jong ukpa jong akil haba pensyai ulong bo khon jong udei ubolalong kumu badi drugs la khat prasnem bat ro la sedang ro ban shitam ka boarding perkhat jong bat ro la register ka FIR bat ro kamdan chukata ka jingmut ba undan kti kumbasha kenno tambaki pulit ki habhi ban le ya ka kam hak baya dei bat ka jing ujor ulong ro bo khon jong ula yap hadin bala inject da udawai buprenorphine bat ro ula dan khat prasnem na do usnem ajan nyo bala lek pha sumar ya ban like na ka jing di drugs da ka bala lek bo ya Shapik Mer Chandigarh tangba hadin ba ulami ula sedang biang bandi drugs bat chisin ula thangru bat ya ka yeng jongki la pentip ru bau akil ula sedang ban pendan kam drugs na do bau syang plasten hakapor ba ulai school ha Wilhelm Boys School de Radun bat ru ula syabe ru na ki babon ki school ki badan ha Chandigarh na do usnem ajan nyo la persang ru ban pha sumar ya bat ru na kadaw bau yo mau so ya kata ka psychosis ula sedang ban mudur bon jan bha ujuk pendik bha ya ka kurim jong bat ru ya ka kmi jong ban yo pisa ban thit drugs chisin ru ula thang ya ka yeng ujubo ujor ru hakmat ki pulit persya ya ubon sin tang bahadin pat la penduk pendam no na kadaw bo ulong udo usnam jong hi laong ukpa akil ulong ru baka kurim jong akil dak badan lang bat armut ki khon kila shitam na kani ka jing di drugs jong ukpa jong ki hado bo khon jong ki ula yo ya ka jing pang diaw mensim baru ka jing sngosi na kadaw ka jing jur ka jing sya pen shitam ka kmi jong ha ukpa jong ki shu shu lo la ya thuru bo akil ula syoru wat ye ki ba trai kam ko security hado bakila no ya ka kam shisin ru ula syo ya ki pulit ka Chandigarh bat kani baro kadai ka bala di lengba kita ki psychotropic drugs hadin pat ula di ru daki bakam telot bor tangba kimdan ki ba di daki ICE drugs bat hadin kani ula sedang biang bandi yaki drugs ki baklan bor bha
Bat ro under record video ken mau shu ya ke ka ba ong bat ro hadin pat ulap pen syai syapang ki video ki ba ulap pen mi por ba udang im ki wei pat ki bla sya kenno hau akil ka sultana bat ka nishan ru ki lapen syai da ka ba ong badan ka jingle politics hakani kapor bakidang do yala o henmen bat ru kini ale persya ya kini ki brio ki bo persyang ban pen thok bria